ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ka Village Defense Party VDP Nongkseh Upper Shillong haka janmi jong ka artarik jemmang arajar arpun riu kalayo ik jing thrang bala slam jongi de khot jongka kata ka jing Plie ya ka Ophis bathamai haka sngi ka jing dap shis nam ka VDP ka bala register yal de bat ka sarkar. Hakani ka sngi lay don lang daw ba Daniel thank you kumukongsan uba PL Maulong founding member ka VDP uba RD Rapthap coordinator ka Village Defense Organization uba Mairang thank you rangba snong raj saukur Nongkseh kibor pulet na jalo para police outpost kikin hun Treikam sngobha na gasnong bakun thop ye ki long kmi ki samla kikin hun ye lekai bat kiwe pan hagaji alang la Plie ka Office daw ba Daniel thank you balapun ko buram ro yo ba PL Maulong founding member ka VDP na lor kiwe haba ai jing kran uba Daniel ule thu ba ka jing wan ka khlam ka de ka wei na ki jing panyaj ba start jong nong thau nong bu ban pin ye tali ki nong trish nong bat ban pin khlan ye ka jing sakri paj ba haga rukom ka ba kham pa ka ulaong da ka jing Treikam jong baro ki de khot dala ban Plie ka ni ka Office jong ka VDP Nongkseh hadien buns nam ka jing sedang jong ka house nam arajar khan riu bat menta kum ka VDP kan pin khlan ban te lakam ya ki jing sniu bat ban Wanrah ka bha ka mian kalong ke sha ka ba so tna angne ban don kalong pher ba na marbale nga suthu ba kasnong jongi kanang ya kisni kadang kio bat kadai ka bat ba khungsan ka ba Wanrah ka ni ka jing kio kadai ba ka job kala pher ila sedang pat ban ye purom iwe ila sedang ban ye iwe ila sedang ban ye kersan iwe mensua ka sidon do jing ya pher ka sinong jongi mata kanang ya kisni pat kala don pat do jing ya Treikam abang imi ya no kam ka ba ngapai Mujudon show ba kedokti mujudon show ba keran dah kumni kum tayin dengan milang nak kita kerja bahaja bersnong. Tengaru atau kopor ba idang don idang bersnong bademro badi ba maulang ro ngai keran sibun ni pang jong ni VDP ba kedang sakut ki ID jong ki police station nam tak police verification jong layu ban keran i sar nong tengah atau kopor bilang SP ban clear buat jaga police verification bat kawan nak kubet Hendai pakadai ke jing penyai start jong boleh pat akapor ba kawan ko covid ngai I ba kasnong hadu kapor ke teli bar khai kam tam gini khna samna ngira yo pat ban pekmet ban yan ban check yeng ban check papang bangin kersan lang ya dispensary ban bangin pek dan kapoi sa kapor babun ginong tu nong thia ma kasnong ngapai kumba shis pa tam gi khna samna man kasngi man gadong ke download ban be ban upmet ya don company kita ya don Pynkhlaiñ ya ka ki anjo ko covid dan adu tu kapor apa jisa ka Shillong Nongkseh kalau ke don bok bangidon gini khna samla ki bayi trai wat ki orang baru ki betrai mene ko ong badeng trai man so ba han rai par ka julong hi kum ta ka no ko ka no jing Treikam ki seng do ka nang mi isni pat ken sa khin dia ki ba kwa I ban trai hok nam sem tinga pat de halor jong ka ta ngasung thu ba don ka kamram ka bo blame ko tu ya na ka kam ko don masuk tu apa jing tuna jom kini siapa kali ke kamera macam nak hidup pendam tinggi yo penyerap nak skim jom chief minister di ki saulak steng ben yo ben tiet itu invest ki jom ki gen tiet itu tos like ki jom ki ben yo apa ben use ni ke building ke belade lupa jom Shillong ben biang ni ke kamera di badeng loy Islam ben supply ong kadun ke puar bi khot ngin light bed ben wan ni ke puar sakawai ke bangkwa ben ong hamni kalong ba trai ni mi ngata di bumi basang serum seneng berakhai dan sedon hang ki program hasnong ki program jeseng yang balang Katolik balang Presbyterian balang Plie kalau ni jingap breu dan ni katai ka khabar ka bumi kalau ni dalit ya breu senong saya kadi ka locality ka balang disiplin ado kata banda yan ki breu balang jeseng ka surok ka clear ki don members of VDP ki balang clear ka surok daki wan ba ya breu ki kali kim la ban ya ka barang ya ka mediam kani ni khubar ba yo ki brio ki thu da ade ke bangin long bangin haban slong sarong bat kanang kerpat pat di VDP apa ka jin pai jong president basically ba pinang bat ya kani nang trei kani nang ben scam chu kani ben bahas chu kani kade ke pat ka bangiru ngiri ban su thu ba ngiri ban long ka nuksa ba ha pat di we ki strong kumba ong ne hi man swa ka nok se ka long do ko mo yin mata kala pher bak la ba
Buat PL maulong ula batai ya ke jingya lenti ke VDP Nongkseh nadu arhajar khat riu hakabala jupun long jinglang kat hab ailat ki dukhot banya kendu lang banya kran ya ki kam ula ong ba ke jing Plie ya kan ka Ophis VDP ka long shisha ke jing kerku ya borok ki dukhot hakaba ki la banya kendu bat banya kran ya ki kam badon kam ha kan ka Ophis khlam kanu ke jing wet akan kena tri jum neri arhajar khat akan riu ti la form ta executive committee la jik ki kam to ka Apurut trek jung Januari adar kandewi I rabasang berim baju bangkai dua bulan lakot meeting jung dirang jung kantor basang ila pen scam juga executive committee ila batai ba ila pen ila ada sekat committee ila bu nada ila form nada executive committee ila batai ila yok ki munjur ki jadi kita dalam ketua executive committee ila sedang ban Treikam tu ila sedang ban ya Shillong Mail tu Sapasan untuk Miat saya itu, jadi datang kijing ajing buat nak paratkan ni balai ni form ada kan VDP, kan jarap lagi ni kam kijang. Jadi lekan itu haka, aku berat rek jong August ada hendak mulai lumlang, mulai pernah ke meeting ke Kerpang, mulai kali ki brave ki samla, ki rang twig, berki riurang baru, tinggal perkap tinggal form ya kan VDP yang apotrik jong August arajar kanrio kini ki fakulok por ya presiden lajedi ba yatli thank you ya vice president pendap lang sabong secretary bandri kupar thank you but assistant secretary kong banyalin thank you what after you dikot tadi bagai la kelaigran to po executive committee bang inform dengan I Kakak mesti kalau orang yang ban buat exception stable for ke VDP. Te hawa extreme manga iba kanvers ba dondor nong tu pa dua la kat nilai le po SP office. Office ke tu we ka branch ko ke VDP branch. Te tu nilai keren gitu nilai patai ki nilai tu ki bangi ko ban ko kun tai ti kila patai ngi kumno ban ti nilai penbet ban khot de meeting. Ti kila khot meeting haka Arpotrik jong August ada country apa ila form ini taka primary committee. Jah kalau potrik jong Oktober ada kat new ila yo ka permission na written permission apa SB ban min bagian Treikam. Kani kalau kita tahu saya ini bagi kita kan notice seperti bahkan Treikam nanti ila potrik Oktober kat new hadu ila potrik Oktober ada Atiar. Berarti Kekentuk yang berat sebuah perang multi tukar. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam badon ka sharp plus F menta kasni Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya